Ka Hynñiewtrep Youth Council Tyrsad Circle ha kane ka sngi Saitjaiñ ba la dep ka la rakhe ïa ka jingdap shisnem jong ka seng da ka jingai khusnam Educational Award ïa ki samla pule bad pynlong ïa ka jingïalehkai ïa ki samla pule SSLC bad HSSLC. Kiba la ïoh ban pdiang ïa ki khusnam ki long baroh 26 ngut. La pyniphuh iphieng ïa kane ka sngi da kaba pynlong ruh ïa ka jingïalehkai football Meghalaya Hill State Fighter Football. Ha kane ka jingïalehkai football paralok, ka HYC Tyrsad Circle ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh da kaba pynliem ïa ka Mawlai HYC Circle da 1 la 0. U President jong ka seng u Bah Bhaboklang Sohshang u la long u kongsan. Sha ka por haba phi dei ki dkhot jong ka seng kynmaw, long kiba la kloi ban ïatreilang bad ki shnong ki thaw, long kiba ïatreilang bad ki kynhun kiba pher bapher hapoh ka dong ka thaiñ ka jong phi. Bad long barabor kita ki sipai. Haba ong ki sipai ka mut ngim dei ban shim ïa lade kum ki boss, mo, ki ban leh ba heh, ki ban pynkulmar ïa ka shnong ka thaw. Ym dei ban long kum katto katne ki sipai ban tam put ïano ïano ki jaka. Hynrei ban long ki sipai ka mut kita ki briew kiba long ready ban mih na ka bynta ka bha ka miat ha kano kano ka por. Na kata ka daw nga kyntu ïa ka Tyrsad Circle nangne ruh ba shisnem phi la ïaid, phi la kiew ïa ki jingshah tynjuh, phi la mad ïa ki jingshah kren beiñ lehse, phi la mad ruh ïa ki jingshah ïaroh, ïa ki jingai mynsiem. Shim ïa ki jingïaroh bad nang trei sani shuh shuh na ka bynta ka bit ka biang, ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ ka kawei. Ngi long ki jaitbynriew kiba don bok tam, namar ngi don ïa kita ki sipai kiba ïakhun shisha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kiba kloi ban ai ïa ka mynsiem ka jong ki ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don bok shisha ba ngi don ïa kine ki, kum ïa ka HYC, ka KSU, FKJGP, kiwei kiwei ki seng bhalang kiba kloi ban ïakhun na ka bynta jingbha jong ngi iwei pa iwei. Kita ki ST lane ki riewlum, ngi dei ban mih shakhmat ban ïa compete bad ki general lane ki jaitbynriew kiba la heh paid ha ka ri India baroh kawei. Namar lada kum ka jaitbynriew ngi lah ban pynmih ki IAS ki IPS na ka jylla la jong, na ka jaitbynriew la jong, ma ngi hi ngin bat ïa ki kyrdan kiba heh kiba heh. Kum ka long mynta kiwei ki jaitbynriew na kiwei ki jylla ki wan ban long heh ha ka jylla jong ngi.